hak jing budin bat kijinge ki bau pai ba ya kendo nakaliang usulong mil lele kat bala ban pen sngo sak sor kar jela kenang ba kan kemi nya bat ban pendapat kumba ka kular dang sian ngila pen sngo yak sor kar halo ka jingu jingnam jing pai ba nong shong snong hak leng ki jaka jung ki benta ba pher hak nong ba shlong bat ki jaka ki ba mar khap sor hak bai dei bat ka lei kawan nakadaw ka jing sneo palat ki surong hak bai dei bat kani ka jinge ki babun ki pai ba ki ut usulong mil bat ula leit ban ringdur bat balala banyui babun ki surong ki balas niu ba ki bodon hapo ka nong ba shalong bat lasyam bat ka jing sniu jong ki te ki surong ki pai ba nong leit nang wan ki kendu sibun ki jinge bat khamtam e hakapor y school ki hap ban shong sakut de ki kanta hakad heng kali ban sngu thu ha e ka jinge pat kabakatnat sorkar kabakmi yakini ki surok ka yakendu ka kenhun ka lek yakendu yo officer katnat public work department roads bat hakani ka jinglai layo ban yakendu yo chief engineer uba kk mawa ubala pensyai ba ka jing sneu jong ki surok hapo ka nong ba shlong ka dei namar ka jing thapat katnat public health engineer bat pentem ba nakaliang jong ka piludi kaladep ban tha ya katnat phd ba ka dei ban marmon no yakiti ki surok ondai kiladep yaka Pi ko bakalong menta pila pendong bakidan kini kejaka ki surok ki badan kini kaling ya kini ki water pipes ki balik ada ke PHC ti kedam gitu ki jaka kamu 15 arti ke PHC ti ke PHC kali bat kas repair tu ladep marada padep si ki join ki pipes kini tai ti kan ni ensure hi bat PHC department ban ladep tu ke bakambun ke damage menta de ki bali pipes kumbaga lagi sisir hamau live kan mak begitu ti itu bijaka hi ting take up barka di PHE department pi kadi kata ngong pi ba example kum haka locality bangsa ro hantu kadi kata kadang kejiti iki pipe kadang depression ti katu maintenance nomor bang IT itu kinle ina katu haka sisa ke social ngala on engineer basua jono uslam normally naga department ni instructi bagi deban baik berdepan berhadian kenika bakut kenika ada sesenek poslap kebapi maksimum kabangi yo angni kalong ba kibabun ni hangli kalong katay period uslap le taman taw kaban slam rebun sin hadian bakut uslap bali ni sabiti ni serpe kadaw kalong katanong piba pandita po salong dan kuwi surak rum tu tangban normally bali kini berpan permission ng naka department ka dyan. But ni used to coordinate but kini ki department ka. Tingray ka ni matakaday ka por liyor para ka ni ka poslap ang patkot. Yung lahi banda maintenance mata kung makarong kamlong ni mata ka poslap. Ka maintenance PG siya yung layo buwan sa marbaga pending ro kabara buwan kabara lang tagi buwans na. Teka kamot kasi Tom ni Timbre kay kabagadan haka budget provision kamidan na mali get kuntahi system pandabun ano kumba celestial ada sigawatar sopo sampo tagbot haka kumba hapo ka aspai hakaway kaliang hakabay day bat ka jing sniu jung kisrok hakathai nong kondong nakaliang ba mawa uloong baladon ki balas niu hakaway kaliang hakabay day bat ka jing sniu jung kisrok hakathai nong kondong nakaliang ba mawa uloong balada don ki balas niu palat ki surok hakitai nong kondong ulop tha iki engineer bakin pha da ka jingtho sa u nak banta ban weng ya kate ka jing e ki pai ba em hano kondong ni te ka bi ki rite tin rei menta bde hawlo snem marga dan ka suspension ba ya ka ni ka delegation financial rules and power ngimla ban te ka tin rei war altam tang dang te ka government te ki surok hakibadai ki nong kondong ru ngai yele ban call ka report hi na ki engineer ban lain sok ki ba kini ban le bal digila dan plus ni pa ni ba gi proposal dagi ni proposal dak lawan ka report na ki executive engineer concern i nakaliam jung ni ka e ka ba ong ye phila gidan ki surap ki ba block ni le ban clear ata ga dan plus ni ye le hi ban maintain ya pa gi proposal ti kumta ka song government pa di kay Hindi ko bakalong bantang at overall kam the day badong bat steer ta makam don ka report miyo report badong bakata-kata lenti kam light lani kadan ka blockade they immediately ni yale hiban open ni kini traffic kay ka banga insist engineer ko lang ladi kidan kita problem kaya kini ban tho ban report ni
ini saksi maksan kayaknya. Tapi kalau mentah ngamlak di badan kita kia ayu baik. Shim ya kakabu sya kalawe ka bakwat bakhya da ka baphiwan man pha pet batsha sumar haka de Shillong Heart Clinic ka badan Hanongram Hills Shillong phila ban chu phone ne pha message ban bu por yakin do ba Dr. Sinrang Bathian Wadri u Dr. Balapin Tibet haka ban sumar jingpang klong snam ka clinic ka ple man ka sngi light no ha ka sngi ublei na do ka khatwei baje min step ha do henry baje janme